Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongnya akali Torres Nongston, hapo kasatri jong ke Joint Action Committee Nongston Tourist Association, kila penrem jor, ya ka jingshim jubor jong kirunar, ya ka jingim upara nongnya akali, kabala jia hagamit stengsennya jong kalai terik, ulber arajar arpusau, haga weni ki jaka yang kali lani ka stand taxi syakendro kabadan hapo kasor Nongston, uba Richard Sun, ubalong kumu chairman jong ke Joint Action Committee Nongston Tourist Association, habaya keren bakilat patai kubor uloong, bakum kaseng ka penrem jori ya ka jingshim jubor jong kirunar ya ka jingim upara nongnya kali. Shishu uloong ru ba ka JAC kalarai bandeng lama yong, kum ka dak ban penpau ko jing smusi, bat yagani larai ban le ars ngi kinti, bat kaseng kala dawaru ni gibor jong ka an, bakin penshitom jor ya ki badan kiti namar bala ong. Bakat ban shim no ya ka jingim jong ubreu kamlong kababaha. Joint Action Committee jong ki Torres ki kamai na Nongston Shilong. Niwan hang ni ka por ban penpau ya ka jingja ka belajar hang ni po so Nongston. Kumba baro i na ban ye tip ye jing sa sim jendat jong we na ki nongnya Torres. Men haka tong tarik si sejama. Saturday kedai hak sejan ngilayo jing tip menen si ulai ba hadu ba ulaklat no nakani thai nakaliang ka GC klasyong kerki mentasi bane perkat alo kani jinja bat nakaliang jongi ngasim ko ikarai bangin berpau ya ka jing penrem ka jur ya kani jinja kamtam ya ka jing duno jong ko ka mensim kamtam di driver ubabla sni namta ka yin ka sem ka jung bat ka jinja ka ja post rock sungkin ka balese na kaliang jungi kum ki para driver kum ki try jom ki kali Torres ngirat penrem jor ni ka jinja bat ngintip lase mano ba dan ti bat warlang lei na kaliang ka police department kala gam mo ya ki badan tiro rai na kaliang jungi hingi penpau ya ka jing penrem ka bajor ba warla kalau kum nuro raya ka anyum de mansim hakti dingim tip ka babhane ka basniu ne ke jingjan rengi i ba ka jing simno i ka jing em hi kalau ka pamla ban tiang damanu remanu khamta mangi ka JC ni penren jore kane bar ka baan ni kepat ya ka police department ya ka an bahkan sim kia bar bahkan pinstam kat kum ka an barlada kalau ka dan hok hi ban wat ban set si jingem haba klasim ni jingem ni kersan ban ni om ban ni penram ban ni olu pada ban le kata kalau ke jing kerpat jongi nrai ke syong pat ka an bahkan le lane ki kies ke bak pengat ka nu ko ngi mati ban rengi na kalian ka jisi ni kerpat ya ka police department bahkan simkia ban ya ka an bahkan simkia bahkan pristom ya ya ni ki basim ke jingem jongi sama jung ni urang ba banyak ya kan ka terus bar ka ba lahi ka bang nilai perkara ni ngiladon ka jing snow nam ta ka yin ka stem ka jongu ngilatip ba lese kumbu na udai banyak po banyak kali majunya ki tiga su bagi alto bagi bar mantangi yo snow ba ulayo kalat ban ma mantet ka kali jong man ka main re ha kan ka pot klajai jing puju ni snow si ni penpau ka jing snow lam si bai masem wato blai udar kat bat phi ka sem un pentengan ni pi bat ba na kaliang ni ke GC ngin sampai ni semat ke ka bangin sim karai hoi in la perkat se bangin ngin benar ka ngin bu asni kum ka black flag ka bangin penpau ya ka jing snow si ke jongi ru ki Asian per ki berana po kan ke Joint Action di jong ki Torres ngin perlong ka black flag ka babaro ki kali kin isi mentara ka bikin deng lama yong asni kamun akan riu bakan nyu teri jong ni benai bat ya ka hadir nang tangin sampai ke ka bagi JC kan kalap ya kan ikajing jam bat kan senangnya grand bat laraka don kam kan haban boru ya ka an bakin pistom jori kini ki yong ni ba shim jim jong pra driver